ki khun samla ha kine ki sngi mynta kim ju pyrkhat ïa la ka jong ka jingim. Ngim ju pyrkhat ïa la ka jong ka ïing ka sem. Ngi la pynïam ïa la i mei i pa. Ngi la pynduh thiah ïa ki kmie kpa. Dei na kata ka daw ngi ïa kwah ba kynthei. Hynrei nga khot kane ka step, to ai ba ngin ïa peit noh ïa kine ki lai ngut ki samla. Namar kata ki samla, namar kata ngi donkam ban ïit noh ïa lade ha kane ka step. Ha kano ka position kaba phi don, to ai ba ngin ïit ha kane ka pyrthei. Ha kano ka position, phi don sha ka man ne phi don sha ka diang, ne phi don shatei ne shathie, to ngin ïit ha kane ka step. Ngin ïit noh ïa lade ha kane ka step. Ïoh don na pdeng jong phi, phi pynïam ïa ki kmie kpa, to phai noh ha kane ka step. Pynbeit noh ïa la ka jong ka jingim. Namar nga ruh ïa lade nga dei uwei uba pynïam ïa la ki jong ki kmie ki kpa. Nga ruh dei uwei u dakaid uba pynjot ïa ka ïing ka sem. Kumno nga poi sha kane ka kam jong U Blei ruh, ka dei ka jingkhot ka jong U Blei. Ngam dei ba nga shu leit kumto, ym dei ba nga shu bud ïa uta u kñi jong nga kumba phi ïa tip paidbah. I Pastor Rob Thap, i mama trai jong nga. Bun ki briew ki dang mut, oh, la shu mih beit na ïing, kim poi pyrkhat. Namar nga u dei u nongsahnar jong U Trai, uba la leh pyrshah ïa ka hukum ka jong U Blei. Nga long thik kum kito ki samla kaba nga ïathuh mynta. Nga la pynïam ïa ki kmie kpa, nga la pynjah burom kat ïa u kñi. Hynrei nga ainguh ïa U Blei ynda ka snem 1994, U Blei u pynkylla dur ïa nga. Nga long kumne kaba nga long. Nga ainguh ïa U Blei naduh snem 94. Nga aiti lut ha une U Jisu. Nga bret noh ïa ka jinglong jingim, nga ïehnoh ïa ki jinglong jingim baroh shadien. Namar ba nga sngewthuh ba nga donkam ban pynbeit noh ïa lade. Nga sngewthuh ïa lade ba nga long u nongpop. Nga donkam ban aiti noh. Haba nga aiti ïa ka jong ka jingim jong nga ha une U Jisu, nga ïoh ïa ka jingsuk, ïa ka jingkmen. Nga ïai tyrwa lem ïa phi ha kane ka step. Ïa phi ki samla kiba long ka lawei jong ka balang, kiba long ka lawei jong ka ïing ka sem, kiba long ruh ka lawei jong ka balang. To ai ba ngin don noh ïa ka jinglong jingim kaba bha, da kaba pynsngewbha ïa U Blei. Nga kwah ba phin long noh kata ka mluh kaba U Jisu u ong, phi, phi long ka mluh jong ka pyrthei. Nga kwah ba phin long shisha ka mluh. Haba ong ka mluh, ka dei ka mluh kaba pynbang pynthiang. To ai ba ka jinglong jingim jong nga jong phi, ba ngin pynbang pynthiang ïa ki kmie ki kpa, ba ngin ym pynsngewsih ïa la ki jong ki kmie. Kaba ar, ki samla Khristan namar kata ki donkam ban ïit ïa lade ha kane ka spah snem kaba 20 shaphang ka akor ka burom. Ki samla Khristan, ngin peit, ngi don ne em ïa ka akor ka burom? Haba ngi phai ha kine ki sngi mynta, nga sngew ïamram kum ki samla Khristan, namar ba mynta ba bun na ngi ki samla kim don shuh ka akor ka burom. Kim don shuh ka akor ka burom. Khamtam ïa ngi kiba la heh la san, khamtam ïa ki tymmen ki kro. Kim burom shuh. Haba nga peit sha nongkyndong ruh kim nang shuh. Kane ka la sar lut naphang. Naduh nangne nongkyndong shaduh shatei sha sor. Ha ki por kiba mynshuwa, i mei jong nga i ju ïathuh, i pa jong nga i ju ïathuh, ki kmie ki kpa jong ki, ynda ki la wan na bri, ki lum ïa ki khun ha ka sawdong nongwer dpei, bad ki sneng ki kraw ïa ki khun. Shaphang ka akor ka burom, ki don ne em ïa kata ka akor ka burom? Ki sneng ki don ka por ban pynlut por bad la ki jong ki khun. Hynrei kane ka juk kaba ngi im, kane ka spah snem kaba 21, ba bun na pdeng jong nga jong phi kine ki sngi mynta, ki longkmie longkpa da kaba burom, ngim don por shuh. Ngim don por shuh ban ïai sneng ïa ki khun ki kti. Ngi ïa beh beit tang ïa ka jingsngewbha. Ngi ïa beh beit tang ïa kane ka jingsngewbha jong kane ka pyrthei. Ngi ïeh ïa kata ka akor ka burom. Kaei kaei baroh ka dei ban sdang na la ka jong ka rympei. Lada ka rympei jong phi ka jot, ka imlang sahlang jong phi ruh ka jot. Ka balang ruh ka jot. Lada ka rympei jong nga jong phi ka khlaiñ, ka balang ruh ka khlaiñ, ka imlang sahlang ruh ka khlaiñ. Hynrei kine ki sngi mynta da kaba burom, nga ïohi ba ka akor ka burom kam don shuh. Kam don shuh ha kine ki sngi mynta. To ngin peit ïa uwei u samla pat na ka ktien ka jong U Blei, u Joseph. U Joseph haba u don ha ri nongwei, une u Joseph u dei u khun jong u Jakob. Ha ka jingïalynti jong u shibun u ïakynduh ka jingim jong u. Hynrei ngan shu ïathuh ïa kaei ka jinglong jong u haba u don sha ri nongwei. Nga itynnad ïa ka jinglong jong u Joseph. U dei u khun shynrang jong u kpa jong u Jakob. U ïoh ka jinghikai na u kpa bad u shim ïa kata ka jinghikai bad u pyni ïa ka akor kaba bha. U pyni ïa ka akor ka burom ha khmat jong kata ka hima. Bad haduh u syiem Pharaoh u da thung syndon kum u governor. Sngap, haduh kata, haba don ha ri nongwei, haduh un da thung kum u governor ban peit ïa ka hima sima. Namar u ïohi ïa kane ka bynta ba u don ïa ka akor kaba bha, u don ka burom. Hynrei ma ngi kum ki khun jong ka balang, to ai ba ngin peit ïa ka nuksa shaphang u Joseph. Ma ngi dei ban sdang noh mynta na la ka jong ka rympei, ba ngin nang noh ban ai noh ïa ka jinghikai, ïa ka akor ka burom ïa la ka jong ki kmie ki kpa. Ngi dei ki kmie ki kpa, to sngewbha ban ïa hikai ïa ki khun. Kumba ong ka ktien ka jong U Blei, to hikai ïa u khynnah ha ka lynti kaba u dei ban leit, te un ym kynriah na ka wat haba u la kynmen. Kine ki ktien jong u Riewstad Solomon u wanrah ha kane ka step. To hikai ïa u khynnah ha ka lynti kaba u dei ban leit, te un ym kynriah na ka wat haba u la kynmen.